Jisu Ukraine ya Parsi sigarang ba lang do jong kaniam jiu bat kita men besan jong kaniam jiu o gi he gonong ba arpuwe jong gospel Matthias de kot ba po pra ter do lai po ar brong don we briu bodon arngut gi khon ini de Parsi baru ong yo tau u menong kong khon to khele chi ga briso u ong em ngam lei tang ba hadin paru lei u ong soi ne ba ar pat khon to khele chi ga briso u ne bo ar ong hoi pa ngan lei tang ba lei Jisu pli ne ga Parsi pli jing kli ge ne ki rangba niam jong ka niam jiu o pi tharai u no ne ge ne gi khon arngot ki bale ye ga mon kupa ki ne gi Parisi ki ne gi rangba niam jong ka niam jiu ki ong uba lek mon kupa de uto uba nongkong uba ong lek tang hadin ulek par Jisu ong ki gumne ngaru ong pi baki nongkrong ka jena bat ki nuti kin leche ke hima ki beneng hashwa jongpi ki Parisi hashwa jongpi ki rangba niam gitu ben besan jong niam jiu hashwa jongpi ki ne lek ki nongpop ki nongkrong ka jena bat ki nuti na khlem manga udah Jisu ta de khot ke balai puai ong namar kine ki nongkrong ka jena bat ki nuti ki nget ye ke jing lap Yohanes nong baptis bat ki kala ka bemut pipat pisngo tho ilu de ba phimdon kamban kala bemut pisngo tho ba pidai gi bru gi bahok na ta da ng khlem wan nam ta jong ki bru bahok la da pi nyau ilu de ki bom don kamban kala ka bemut ka shong pi ngani tho pi ki nuti kin le shige himal play hashwa ye pi ki basong ho kene ge jing kai jong Jisu kumne ka ajing tengen yo bru kumanga bat kapan kriat beniat ye gi kenjar runiam ha ne gisngi ye gi kenja Parisi ha ne gisngi ye ki bru ki ba perkhat ba ki la ban le bam don shu ba la ban le kumaki kapan kriat beniat yakum gitu gi brio hari yakum yanga uru madan bat kumapi uru madan kadai ke kubor ka ba ajing tengen ya ke jing em hana don jing kermen hi kumi ngaro hana don jing kermen hi kumi piro mas ngobang namar kani ke kubor kini gi kentin de gi kentin ki ba ong dau Jisu de ma ong manga let's see pin the dom nga heranga chupuli pin the Bible kumbo kolong pim don hok ban dom ban ong persya nga kiri jing ka jong Jisu